Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki katukan ni ki Longïing ki bana Karnataka ki balalet jengok kai sha Pahalgam Jammu and Kashmir ki lalat im na ka jingsha sanret kuli ki leno ka Pakistan bar ki Wanphai shala ki Ïing ki sem da ka basuk basan Umanjuna Rao Ubharat Bhushan bad Umadhu Sudhan Rao Ubatrei ha Bengaluru Ubalawan Nagathan Andhra Pradesh kidei ki laingut na pedeng ki arpun riungut ki nong jengok kai ki bana ka jilla Karnataka bad uwei unipali ki balasha asyat yap ha ki leno ha Pahalgam ha ka arpu artrikuya yong araja apusan ha ka jo kapor ka kanhun ka badan shiphongut nagada ki badei ki shibenta jong ka kanhun ka bakham he ka badan saupun riungut ki nong jengok kai perthei na haukbali ki bakanthop ya ki kanthei bat ki khanarit ki balawan phai suk shaki Ïing ki sem kani ka kanhun nagadak kadan ha Ujjain ha Madhya Pradesh ha kapor baka jingthombo jong ki leno ha Pahalgam kalaja ki laong ru bangilas ngolingo bantip syapangkate ka jingsha thombor namar baka beneng ha ka perthei kala dujok ngiladan ha Pahalgam ringkat bar ki bahayeng hasem jongi tang ars ngi shwa kate ka sngi jingja bar ngilayo mat ya ka jing itnat jong ka jaka hadian bangilayo sngo ya kate ka jingsha thombor ngimsham la sngo kwa shu ban beteng ya ka jinglet chuti jongi sha Jammu and Kashmir kawai ka Longïing ka bana Chandra Shekhar na Rameshwar Nagar ka badan ha Chikka Mangaluru kilalet banjingo ya ka Vishnu Temple ka bala Hendai ha Avantipora bat kila khamslem ha kabanpoi ha Pahalgam kat ba kidang ya chajan ka lingkha ka Baisaran kilayu iya kipat ba bakila Mare Estate bat Wanphai na ka jaka ka baju khot ka mini Switzerland bat ong baka surok bala lamlinti sha ka te ka jaka ba itenat kalakhang kawai kalong keme kalaya thu ha kitul long khubor public TV baki klem yo sngo ya kata ka jingsawa jong ka jingyasiat tang ba layu iya kibreo na ka te ka jaka baki lawan mare bat phet krat habakli ka e ka balaja unong nya kali kulai rit uloong baka surok na kate ka jaka kalakhang namar ka jingkulon udiang bat kumta ngishim ya kata bat phai din no shu kala banrap da ka baong ba unong nya kali kulai rit ulalet bu yangi sha ka jaka sa da ka basuk hadian kata saya thu bat batai ya ka jingja ha kate ka jaka yasiat bat pendat ya kitiar penbethei ha ki kulai rit henre ki klem ya kran phanga jingsha penyap ya kinong jngok kai namar yo ki shapting